Hello friends, great morning. Bat ngak milinti bapi ya shai ya klan hayeng hasem. Te paralog such sin la wan biang hakmar jong pi bat hangnor ka jingwan jonga bat ka jing snaya kaneka video nangej kem balada pi pe bahaya kaneka video kinore kino ki jing hadin bapi la wan ha kaneka business network marketing kamtam shape shop kamut kabapi shem kabapi kendu ya kita ki jing baki brew ki keli jing keli ki bach phoja ya phi hanre hangno phim la ban ai jubab te nang ne shakmat lada phi pe bhaya kaneka video lada phi sngew bha te katto katne ki jubab phinsa yo nang ne kumno phi debat shai ki kumno phi deban clear ya kita ki jing keli kabala keli ya phi but hangnor ladangim la ban pensyaya ki jingkeli jongki we te ki brew kim la ban shim ya kata karai bakin trei ya kaneka business rangkat bat phi so friends nakmelinti bapin ya pe bahaya kaneka video bat penle jengmut bah long ki kita ki jingkeli bat hakano karu kompide ban juba okay desa kaweru ngat lengba kaneka video hangnor kwa ban batai ya baro hiki viewers kiba page ya kaneka video jonga kajing shisha jongka network marketing te ai por yang ngan share ya ka screen sendon hi nanumpen slam te just a minute friends ai por khindiat yang banga la ban share ya ka screen jonga bat nga khmilin tiru ba page bahaya kine ki video play jengmut bha bat lada fisngo yo jengmut toy lada fisngo yo jengmut kabas khamte snow bha share lang ya ki parlog jong phi khnang ba kiru kin yo lang ya kum kita ki jengmut jeng perkhat ba kham scam lengba kaneka business bat pensuk ya ki ban le ya kaneka business de te share ya iwe ki parlog ki bahayeng bahasem jong phi ki bala don ha kaneka business khamtang de so friends tong in ya sedang no ya kaneka jeng pensai jonga hakmat jong phi te kabanung kong such sin ngan priang burom ya phi baro hakaneka video hakaneka YouTube channel jonga bat kum tahi pe ka jingkeli kabanung kong yo let's say phi patib shape shop day ka shape shop day ka lada phi don kaneka jingkeli hapo jong phi te lengba kaneka jubab phinsa shai kadar bat nang ne shakmat phiru phi sala ban shai kadar ya kiwi de te shape shop ka day ka khindet nga kwa ban batai hangne shape shop day ka we ka lab ubala pensisha Ministry of Consumer Affairs Government of India but uba tre ru hakabaya day haki koki kia haki riam ki be haki jingnang jing start haki tiar ying tiar sem but ki we de ban pensisha bat pen urlong ya ki jing New jongki pajba nadu usnem arhajar kum u business network marketing de ha barok ka we kari India de deiru we company u by state hadu kata la don daki lak ngut ki brew ki bala ban pensisha ya ki jing New ka jongki te parlok hangne ngaku aban ong shape shop they kawai ka company ka bala pensisha lengba sarkar Ministry of Corporate Affairs Government of India but khamtam kaneka shape shop jongi kaya state hadu katne ngan ong ya phi hakineki arphoi snam daki lak mut ki brew kila wanra kum kita ki jingya fer haka jingim haka ying kasem jongki lengba ki trailang bat kane ka shape shop dengan ong ya phi khaba khamtam uneu business uneu company utre haki koi ki khia haki jingnang jingstar haki tiaring tiar sem deine am but kiwe dengan ong ya phi khamtam ngi kibriu am ni shai penlu pisa bahakine te parlok claim da don kinu ki jing harta tin phila ban sedang ya kaneka business ban phila ban kelah wanra kata ka jing kelah haka ying kasem jongpi te nang tapat ka jing keli ka baar network marketing day ka but kup kino ki jing mentoy ngi la ban yo how to fitip nem network marketing ka day ka
balingi don kamban le ya kan network marketing but ladangi le ya kan network marketing kum kino ki jing mentoy ngi la ban yo hang ne ngakwa ban penchai kendia dia phi hoi ka jingkeli jong ki briu lada ki wan kum kita network marketing de ka e te hang ne phila ban jawab khamtam menta bun ki company persang man sngo thu khamtam menta bun ki company kino ki company ki bapen tiar de ne khamtam menta bun ki company but ki customer ki kwa ban yatre direct ki kwa ban yatre direct khnang ba ki jingyo jong jingyo nong kin yo khambun ya ka company but kumjuru ya ki customer lada kat nang bun ki dikhot hapdeng ka jingyo nong kadang duna the company ki baro hi ki company ki kwa ban la ban di ya kita ki tiar jong ki haki bun ki benta tangbangan ong ya phi haba ki company ki la sngo thu kan direct selling ka de ka we ka lat ka lenti ka bangi la ban yo nong khambun bat sa ka weru ni la ban pen yo nong ya ki pai ba la da ki sngo thu ya kan ka business kum ka nuksa nga la ban pen i ya phi hang ne shubu traditional business ki business ki brew bunba ki brew ki dang le hapo market phi yo e ki dukan tiar dukan juti dukan nadong sadong phi yo lu de hakum kita ki traditional business nan ong ya phi kumbanga pen inuk sahang ne pe na ki company kampoi direct haki customer kino ki tiar kinong pen mi tiar la don ki company ba per hadin kata rengkat bat ki company ki la don ki CNF agent but CNF agent ki penpoi haki distributor ki penpoi haki keleng ki state lengba pendon kam ya ki transporter ya ki kali de hadin katangan ong ya phi sa ka we ka benta ka ba ki company ki hap siu khambun pat ya ki advertisement de advertisement ngan ong ya phi kano ka company ro kam khot yang ya phi ban advertise ya kita ki tiar jong ki ban penpau hapo ka market ban penia hapo ka yo tangbangan ong ya phi ki khot ya ki tu ki brew ki ba pau nam batang lengba ka jing advertise chi ar minute em ki yo da ki lak ka how to ka day ne em de kamut ka direct selling pat ka long da kam free de hangne ka don ka advertisement nang tapat kin sa poi haki wholesaler hadin ka tapat kan sa poi haki retailer ter kumta de kamut ka company ka bala penni tiar de ne em de kamut kane rengkat bat kane ka company la don sibun ki benta ki baya trailang de ne am bat ki jingyo ba hap pedang pat kalet shakine ki brew ki baya trailang bat rengkat bat ka company te kum tahi ngan ong ngan ngakwa ban ong ya phi ka direct selling pat kino ki tiar ki bala penmi ki bala shna ka one direct hanga happy but hangne come down kano ka retailers ki wholesalers ki advertisement kino ki CNF agent de manga mapi direct te kitu ki benta ki ba hapden ka ba ki company ki hapsiu ya ki we kamut ka company ka siu direct yang ayapi de te hakata ka rukom hangne pat ngila ban sen ya ka business la jong but ladang ikren sapang ka jing muntoy de ne em hang tula don lang em ka jing keli but kum kino ki jing muntoy ngila ban yo ya lembaga network marketing dengan ong ya fibat ladangi keren sapang kajing mentoy kaya rabban wanra kajing ya per ha kajing mujing perkat kajongi kajong pi bat pen scam ru ya kajing shania hapo kajong pi kenang ba pen la ban wanra ya kajing kala ha kajing im jong pi rengkat bat kine pi la ru ban yo ya kajing lai lu jong kap bisa bat kapor kajing im kaba komen bat kajing mentoy na bentakan lawe ladangi keren sapangka lawe phila ban sim nuksa jongku siam sundar sri siam sundar de ubala klat ha usnem ubala klat ha new Julai jong usnem arhajan new ha kajing accident kali henre hadu hadin ba ulai yapru kidang yo daki lak tengka man la upnai ya ki bahaying
bahasem jong lomba ka shape shop te perlok hangne ngaku ban ong ya phi ka jing mentoi ladang ilek page sibun ba ngiyo om tang ka pisah nrei ka jing ya pher ka ba wan hapo jong phi kamut kumbangi ong personality bun ba khamtam hapo ri meghalaya jongi kibriu tang ban kran bat kibriu rum tip communication skills ka e hakano ka rukom ki de ban kran te kine baro khoi hadin ba phila wan hakan network marketing hangne kila don kita ki leaders ki bala wanra kum kita ki jingya pher lengba ki le practical te kamut hangno re hangno kita ki leaders kinsa wanra biang kita ki jingya pher haka jengmut jeng perkat haka rukom trei jong phi te ontang kita hnrei phi yoru ya kataka jing im ka ba phi la ban wanra kapor ka ba like lut bat ka pisa ka ba kulut how to phi kwane am time freedom bat ka financial freedom but shu kanehi ka jing tre shitom jong phi lai saus nam kalaru ban pen scam shu ya ka lawe jong phi ladang im dan shu hapo pertheiru kamut ka jing yo jongi hadin bangila shinaki tim ki yo be yanong ila ai ban yo paten so friends kane kade ka we ka latba latsan na benta jonga jong phi hnrei ni hap smothu pate te ka jingkli ka balai hangne nga kwa ban pen e ya phi ki briu ki don ki jingmut ba pher ki jengmut jeng perkhat ba pher halor ka network marketing bale bun ki briu ki bu kita ki jengmut jeng perkhat ba pher don ki ba yaro ban don ki ba benju bale tharai te hangne ngakwa ban ong ya phi hoaj ki briu don ki jengmut jeng perkhat ba pher halor ka network marketing kadaw bale kadaw ba ki briu kimpat persyang ban pej benia lane ki pat snothu shai ya ka network marketing ki pat snothu shai ki pat persyang ban pej benia dene am de takadaw hadin bakila don ha ka network marketing ru yo lese kim yai chakman kim la ban tre scam ha ka ne ka business balik kim tip ya ka daw kim tip ya ka jingjeliu kim pat pej benia ya ka ne ka business kum kino ki jingtoy lada ki tre shitom ki la ban yo namar ka jingtip ka bumpura ka wanra ya ka jingrem phila tv denem ale ngin shai company lada haka jingdum piyo bat ya ka todam se phila ban perkhat telai lada penkhat wi hak pliang phila ban perkhat chau lada piyo bat kejat hati phila ban perkhat dingba te hakane karukom phisa jengai na ki jing shisha thik kumne hi ki don ki jingmut jing perkhat ba pher jong ki breu ba pher don ki ba ong ka kamban wat breu don ki ba ong ka kamban shna member don ki ba ong ka kamban titiar dene te barok ki breu ki don jing perkhat lala ejong hnrei bale ki don jing perkhat lala ejong ngan ong ya phi haba ki patsim kum kita ki jing shai ka ba khambnya bat ki dang yai haka jingtum bat haka jingtum phila ban perkhat lada phi yok bat yaki todong psedo phila ban perkhat telai lada khat ki no ki chau hapliang jong phi bat ai haka jingtum phila ban wi phila ban perkhat chau min dene am te kum tahi parlok pe phi persyang ban wat benya ka e ka ne kalat kalenti bat kum kino ki jing mentoy kala ban wanra ha ka jing im ha ka yin ka sem jong phi ha ka ju hi ka jing tre shitom kumba phi tre ha ki wi ki batta te phi ha wat benya om don mano bano ki ba wan pensyaya phi ya ka jing jelu tang ba ha lada phi le persyang ban wat te kamu definitely fin yo te hakane ka rukom ki briu ki don ki bu ki jing mud jing perkhat ba pher don ki ba ya ro ba don ki ba beju te ngin ya chakmat shu nre shep shop ula la ban pensisha ya ki jing tharai ki ba bakla jong ki briu bat nuksa nadu snem ar hajar haduk menta ula ru ban wanra ka jingsuk jingkemen haying kisem tam shakilak ka jong kipe nadu snem ar hajar dadeba longkum takumbala ki briu ki perkhat bakla te perlok ngan ong ya phika jik shisha da ki lak mut ki briu ki la wanra ka jing ya pher haka ying kasem jong ki haka
jing im jong ki te ka jingkeli ka basau ki breu ki ong ka kam ban pengop ya ki we lane ban thok ya ki we sngob ha pen shai how to kum kine ki jingkeli ka wan bat phiru ki dei ki kam ban pengop ya ki we te hangne ngakwa ban pen shai ya phi kane ka jingkeli jong ki breu kam dei phila ban jubab em kane kam dei ka kam ban thok lane ban pengop ya ki breu henre dei ka kam ban penang pen start ya ki kenang baki la ban im ka jing im kum baki kwa bat ki laru ban yo ya ka nam ka buram hadin ba la le ya ka ne ka kam ki laru ban yo ya ka jing la lu jong ka por bat ka pisa ka jing im ka bas kham bat ka jing krishan ya ka lawe na benta ki bahayin ba asem bat ladangi pai shaki bas sha thok te bun ki company ki la dep le ya ki kam thok ba ki brew kim la shu ban shanya nre kita hi ki company ki long ki ba thok ki ba pat bian ki kot kisla but ki ba omdon kino ki tiar ki tar kum kine ki company ki penlang tang ya ki pisa kum kine ki company ki shu tan ya ki brew lengba pen I ya ka jingsiu ka ba ha bat ki brew claim the fake benya ki shu lek ngo kum kine ki company ki yak tang chisnem arsnem lane laisnem henry shape shop nadu usnem ar hajar kadang scam chu but deiru ka we ka company ka bala pensisha ka sarkar India shape shop day na ka we ka business ka ba suk bat ka ba bhatam hapo prthe hangne kamdon a ban thok lane ban shukoria ki we ka pisa ka ba phi siu phin yo ya ka tiar ka ba phi chit rangkat phi yo ru ya ka lat ka lenti ban seng ya ka business la jo te parlok hangne ngakwa ban ong kamdon kano ka jing pengop ya ki we lane ka jing thok ya ki we shape shop hangne ka ailat ka seng ya ka kam ka jam na benta ki paipa lada phisiu kino ki pisa kamut phiyo kumba phila siu ya ka pisa phiyo ya ka tiar kumba phijin te ka jingdu nong kamdon henre hangne lada fisngo thu shai phiyo ka jingi nong ka ba phila manwan ra ha ka jing im jong phi lengba ka ne ka business kum tahi kali ka jingkeli ka basan shape shop nangno siu pisa kat ne shape shop nangno siu pisa kat ne te hangne fisngo thu shai kedar pe shape shop umju siu pisa na yeng la jong hadin bala dia ki tiar company unsa siu ya ka pisa ales ngau thu kham benya ha kano ka business ru kat nang bun ki brew hapdeng kata ka jing yo nong kat nang duna kum haki we ki business fi pe company la don hang tu CNF agent distributor transporter wholesaler retailer advertisement te kamut ki tiar ki ba chispa tengka life ho tengka hangno kada poi hakikti customer kala poi chispa tengka new pho tengka kala le chano new pho tengka kala le hakine ki benta ki ba hapden kum ki CNF agent distributor transporter wholesaler retailer advertisement te ki pisa ki ba yo nong kine ki brew hapden u company usiu direct yangi hangne hakadur commission kumshu ong rangkat bat kaso yoru yakador chin te kine ki pisa ki brew ki bam hapden direct selling company kasiu yang ayapi te kumban la pen I hangne rangkat bat kaso nila yo yakador chin te parlok how to ka daily amban le ya network marketing tang ba shwa ban le ya ne wat bnia shwa shim shwa ya kata ka jingtip ka to kat ne ma hadin kata daka bas kampil le ya ka business om haka hapden ka jing artati dei te kum tahi ka jingkli ka ban ru shape shop business lada bha kat ne te barok ki brew la dei ban le balikim le te ne balikim trep ka jingkeli
te hangne ngakwa ban ong ya phi lada le kiwe kamwan ka jing ya per ha ka jing im jong phi hanre lada le hi ma phi pinsa yo I ka jing ya per ki briu kin buram ya phi ki buram ya phi ki jing suk jing kemen kan shat haying hasem jong phi hangne ngan penshai company kumba hakikam engineer medical bank civil service terter dakilak kibriu kiba shimbanta nre barok kim poi shaka jing jong how to ka dei ni am thik kumne hi kito hi ki la ban yo yaka jing jo lengba kaneka business kiba don ka jing mut jing perkhat bakham phan kiba don ki jing shania kiba don ki jing thrang kiba IT bat met bat mensim hakakan kiba kwa ban le kham kerpang haka jing im jongki how to hapo jongpi don ki ne barok lada phi don phin yo be ya ka jing jo te kaneka de ka jing kli na khmi linti ka ba phila sngo thu tharai how to phi don ne am phi pe ya ki we what theu ya la de but no ro de ne am lada phi don ka jing thrang lada phi don ka mansim ban tre shitam lada phi kwa ban le kerpang ha ka jing im jong phi te ka shep shop ka de na banta jong phi yes ka de na banta jong phi kum ta hi ka ikli ka ban yo pisa ha shep shop business nre pisa om de uble ubala ban ai jing suk jing kamen bun ba ki briu ki ongkum kini ki jing keliru ki penhun ya la de lembah ki kren kumne de pisahi kam de baro te hangne ngakwa ban ong ya phi par lockdown ki ba ong pisa om de uble hanre klem pisa ngim de ya kaneka jing shisha phimla ban kernga persyang ban mudur lada don ki ba pang hapo hospital but u doktor u ong ban siu shilak tengka hangta kumno kan dia hapo jongpi lengba pisa hangne ladangi kendu yakum kita ki jing dia ngin satip yaka jing kodor jongka pisa khamtam perthe remta how to ka de ne tekine ki de kita ki jingkran jongki bru hre ka jing shisha ngadang bataya phi lada fismo thu ka jikli ka ba phra shop shop bunsin day shop shop business day change system kiba halor ki pha tre ya kiba hapo bat lengba ka jing tre shitom jong kiba hapo yo pam sup kiba haneng ka de ne lada pidon kum kini ki jingkli te ka jubab ngan ong ya phi am kam day shop shop business kam day change system but kam day ru ka jing tre shitom jong ki ba hapo yo ban bam sup ki ba halor henre hangne ngila ban ya trailang bat ngila ru ban ya rap ya iwe pa iwe khnang bang kin yo ya ka thong bat phila ru ban yo ka jing hikai na ki ba halor ban pen scam shu ya ka business ka jongphi jing shisha ha shop shop ki ba halor jongphi kin tre shitam na banta jongphi lada ki kwa ban yo yala de ki happen yo shwaya phi takadau vyang no ya kum kita ki jingmut jing perkhat ki ba wan haki jabing jong phi ki ba hapo ki tre shitam bat ki ba halor ki yo bamsu nre phi la ban perkhat ki ba halor ki tre na banta jong ki ba hapo bat ki hikairu ba kumno ki deban penyai ya kaneka business telada pidon kum kita ke jingkeli te perlok yang no ki bahalor em hangne lada ki la ban penyo ya phi kamut ki bahalor ru ki yo lang lada ki la ban penang pen start ya phi lada ki la ban pen scam ya phi te kamut ki ru ki yo lang ban phi ru ki yo lang te yang no ya kum kita ke jing perkhat lada phi jingkeli ka ba khandai yo snow ki ba join Akmat ki yo kambun ki ba join hadin ki yo kamduna sngobha batai te ho oi kum kini ki jingkeli ro yo le se
ka hangnore hangno ka don hapo jong pi te hangne pat nga ko ban ong ya pi am kam day parlok ship shop kam day ka change system pyramid laneki scheme ban shna member takadaw pi wat khuslai ba kiba join ng kong hi kin kamay pisa khambun bat kiba join hadin duna pila ban kamay pisa khambun ban yaki senior jong phiru kum kine ki nuksa kila bon ha shep shop lada fikwa kumne te phide ban tre lenter ban tre hop kat kum ka system ban phideiru bandon kathong lada phidon kathong phiwat pe ya ki senior ki habat se ban ya rap ya phi tangba ban ya ki senior ru hangnela bon kum kita ki nuksa ki bahapo ki dan yo kham bon ki ba tre shitom ki ba tre hakathong te parlok lada pidon kum kita ki jing keli te kamut viang no ya kum kita ki jing keli na ne kum kita ki jing perkhat te ka jing keli ka ba chipho ha shep shop business ni hap pen shai ya ki breu henre tang ban keren ru ngam like ba but ngam don ru ka jing nang jing start ten ngaru ngala ban le ya kaneka business te kaneka jing keli ka de ka jing keli ka ba hakibun ki benta am ki shai ong yang dengan ong ya pi ho shop shop business de ka kambat pen shai ya ki breu de ngaru ngatip shop shop business ka de ka kambat pen shai ya ki breu la ngi phim patla ban pen shai henre phila ban pen shai leng ba ki offline jum phi tip hap tip ban pendon kam ya ki offline ki bala tip la start but kumne suki phiru khinsa tip ban pen shai but lada fisno pim don jingnang jing start te parlok don bok ken don bok ya lade ba piyo kum kane kalat ba phila ban yo shibun ki jing hikai naki ba la nang la start te lada fisno kumta te piwat penret ya lade wat penrandin ya lade dene am pikain don bok ya lade ba pila yo ya kaneka business haba hang nengan ong ya pi lada pim don jingnang jing start lada pim pat la ban keren pan pensai ya kebreu hang ne la don ki senior jong pi kiba hikaya pi kiba yarap ya pi but suki piru phingsa tip hakano karu kongins ni de ban pensai ni de ki breu lada ni yo jing hikai barok hi ki breu ki timbe hoi tamba pidon ne em kata ka mensim terang pidon ne em ban le kerpang haka jing im jopi pitrang ne em tang kata hi desa ka weru hang ne de ne em la don ki ba haneng jompi la don ki senior jompi kin pen start penang ya pi kin hikai lentar ya pi te kinek ide kita ki jingkeli kabangala bu akhmat jompi rengkat bat ka jubab kumbash poteli te na khmi lenti long kine ki jingkeli ki jubab phideban pule bha phideban sngap bha phideban sngotu bhaya lade ningkong hadin kata phisala ban utilize phisala ban pendon kam haka rukom babya so friends ka video jonga mentas ngi hamtam tangkat nehi bat nga khmi lenti long pila ya sngotu shai kedar bat lada fi par sngotu om tang chisin phi ha page ya kaneka video khnang bakin yo kata ka jing sngotu bakham kerpang tekum tahi khublei shibun ya kata ka por jong phi bat nga kerpat lada fi sngo ya hap sngo ya de khnang phi share ya kini ki video shaki parlok jong phiru khnang bakiru ki yo jing mutla te khublei shibun parlok all the best be the best and go diamond baro so ngin saya kenduk yang haka wepat ka video khublei shibun ya phi baro